Haga jingle kai Indian Premier League hapdeng ka Mumbai Indians Persia ka Gujarat Titan. Haba phai shakna ka jingle kai ka Gujarat Titan kala khor ka nam job. Lengba ka deal as method da Lions. Haga ni ka jingle kai ka Mumbai Indians kala tin kong bad kalala ban kamai tang shispa san pheu san runs bad hap pra wicket naki arpheu over. Kadba ka Gujarat Titan kalala ban kamai shispa saup new runs bad hap new wicket nagi khat khandai over. Bad dai lembaga jing penthut jong slap lahap penun kam daga deal as method hakan ka jing kai. Bad lengba ka jing job ka Gujarat Titan kala kiu sha ka kerdan ka bening kong hakami ka hen point. Haga jing kai Champion League semi final second leg hapdeng ka Inter Milan Persia ka Barcelona. Bad baro artli ken hun ki khai ka first leg da marlai goal. Haba phai sha ka jing kai semi final second leg ka Inter Milan kalayo bat penkhi jar nengkong tang ha minit ka ba arpheway lengbau Lautaro Martinez bada shwa ban kut ka kela step kata ha minit ka ba sau pheusan lengba ka penalty balakan jat do hakan ka Inter Milan kalayo ban tap ka gol ka ba ar hagan ka chingla kai Henry ha ka kela mit kata ha minit ka ba san pheusau ka Barcelona kalayo ban penpai ya ka shigol lengbau Garcia batang haden rew minit kata ha minit ka ban rew pheu ka Barcelona kalayo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengbau Almo bada shwa ban kot sha ka thandai pheu minit kata ha ka minit ka ba thandai pheu ka Barcelona kalayo ban tap ya ka gol pentam lengbau Rapinha Henry ka Inter Milan ka klem ailat ban sha rem ha ka chingla kai bada shwa ban kot ka jingla kai kata ha ka minit ka ba thandai pheu plus lai lengbau Francesco ka Inter Milan kalayo biang ban tap ya ka gol penia khai badai lema gane ka gol baro artli ki ken hun ki khai ta mar lai gol hagan ki chingla kai semi final second leg ban mar hun rew gol haga gol aggregate balaha ban penjalan ya ka chingla kai sakumba lai pheu minit ban rai mano bani rong shaka final badai ha ka extra time kata ha ka minit ka bakhandai pheu khandai ka Inter Milan ka layo biang ban chap ya ka gol pentam lengbau Fratesi badai lama gane ka gol kirang yele kai jung ka Barcelona ki klem la shu bat penpai Haduh bokot ka extra time haga ba ka Inter Milan kala khor ga nam job haga ne jingla kai second leg da saula lai bad haga gol aggregate kala la bat pelim dah nyeu lah rew bad ka Inter Milan kala yo ban rong biang shaka final hadin lai samoi ka jingla kai semi final ka ba ar kadai hapreng ka PSG Persia ka Arsenal